Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahanyo trap a check national movement sengkemi khandai dari unai tung arja alpasau. Kalalit bani kendu UCM ke KHADC uba penyat sing CM hakam ratri kam jong u. Hakani ke jinglet ya kendu layadan lang kinong ya lamba khmat ke seng bagentup u presiden uba lamprang kharbani kila ai tiru daga dor khas hau CM. Kaseng kaladawa na ke KHADC bakan pendu pendamno shisendon ya kajing penbenarat ya kashnong majai uba Raiwan Sotun Assistant Secretary habakran barunong thok khubor hadian bakaseng kalalit bani kendu yu Chief Executive Member ke KHADC uba penyat sing CM hene ka singi thok ding ulaong bakaseng ka keren dak basyai badawa lingba UCM baka KHADC kamdai ban sngap i ka jingdawa jongki ar ne laingut handai ka daibet ban pendu pendam shisendan ula penpau bakaseng ka persya ban airat ya ka majai namar kaseng ka yu ishai kedar bakhanai pesan persen ki bria basyong hangtei kimde ki trai muluk Henry ki babun hi ki deki khar Bangladesh bala raja ba pendong rat ya gashnong majai kinong we nong ar kin sayo manlet trai kle halor ka khandau ka syam mata kasngi lawan bu kani ga memorandum hakami jong u Chief Executive Member jong ka KHADC ba penyat sing sim hakami dai ba kani ga kam hapo majai ho menen mesing la i hapo media haki newspaper ki bobon ba ya kani ga kam hapo majai ban airat ya ka majai nakaliang juga district council kila pen sange no swashipor handai ka jingut ka jingnam jong gibreu ki badon cha ka tiga than khamtam hakbede bat ka himas ora ka jingut jingnam kolong ba balai ban chu pensa teng ya kani ga benta ka jingkwa jong kini ki breu ki badon cha ka the ka hima kolong bet ba ban penduk pendam sundon no na ya keren chu lo sai sngi ya ka majai ba ka don karat ne kam don kan raj ndai ban penduk pendam sundon no ban e be ya kemajai bakalong kum baka julong mencua bat ya gitu ki than ki badon chuto te ki briu ki badon hak tu ke benta ki ong ba ngimkwa chu ban ya kren ya kene ke benta la sai la sni ndai ban penduk no te ki ji kren jungi bat UCM na kala sai kedar bat UCM ulaong dak ba sai ba ya ke ba menta sipor ngin e no shwa hak be dai ba kene ke benta bat UCM ula keren hiru dak basai bah hapo artiyo ula ai kapor sya ke hima bakan lum ya ka general meeting jog hima lani ka dorbar jog hima kenang ba ka ki paiba ki khot jog hima ki badon hangtu ki paiba ki nong song jog tu hima kin la ban rai la ki kwa ne em ban ai ya ka raj jong ka majai lani bakin penduk pendam no te nakaliang jong UCM ru ula ong ba nakaliang jong CM ulaong ba dan bentai hak bedai ban yasha ne ban ai ne ya kata karat ya pok majai ndai on page benia ya ki kot isla ya ki sakhi satar ki ba nadu mendai thai kaya bat kolong humno ndai ka final ka ba khadu hi UCM ula keren dak basai ba hadin ba la de penlong ya ke hima te hakata ke hima hakata ka dorbar jong ke hima sora un simru ya ke resolution jong ki kot ki babun hangto ban page laki kwa na kimpwa na te ka wei ka bangi skotanat mana kolong ba UCM hi jong ka KHADC usania hak jing penya jong kinong song jong ki masora ka jingma ka katkum ka jing i jong seng ka jingma ladangi ai ya ka right majai hang tei katkum ka jing survey jong ka seng hi kolong ba khandai persen ki ba song snong hang tu kim dei re ki trai muluk ndai ki dei gibri ki wan nang thina po Bangladesh baladangi ai ya garaj hang te po majai kata kemud kitu kitkar ki badon ki bawan nang thina po Bangladesh kila kelalong sendon penban kita ki trai snong ki badon ya kata ka bor ban ai ya ki khendau ki siap sya kini ki prasnong ki perdok persnam ki bawan na Bangladesh na kata kadau na kaliang jong seng H&M hi rengkat bat ki pait nong snong jong himas orang ngi persa jur ya kene bat ngim kwai ru ban buteng ya kene benta ringi wan menta kasngi ban diman baik no UCM bade ban penduk pendam no nai kerencu ya kene ai ba ka snong majai kan long kum ka snong ka bajulong na kipor sya kipor bat ai ba ka jing sencar jong ki himas ora kan long ka jing sencar ka ba itnat bat ka ba isuk ka ba iskun na kini gisngi ki ban sawan nakaliang jong seng hi ka keren bit tang sigentien hak bedai bat kani ka kam hapo majai baka seng H&M ka don bat kinong snong jong ka himas ora bat ka jingdawa jong ka himas ora ka dai be jingdawa jong ka seng H&M kata ka dai ban penduk pendam sendon la ne ban penduk pendam sendon no ya kani ka jing kwa
jong ki wei arngot ban penlong raj ya ke hima majai kata kade ke jing trang jong ko seng kumjo ru ke jing trang jong ki nong song snong jong ki hima sorah